A U Blei jong nga, ko Trai Jisu baieit, ha ki kjat jong me nga pyndem, nga pynrit ïa lade. Ki khmat jong me Trai, nga ngeit ki tyngshaiñ jong ngi ki khun jong me. Ka kti babha sbun jong me, me kner, me wan ban ïarap. Blei jong nga, Jisu baieit jong nga, rah ïa ngi baroh lang ha ki kamra kiba haneng. Pyndap ïa ngi lyngba da U Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa ngi, A Blei, da ka jingïalam bad jingpynïaid bastad jong me. Mynsiem Bakhuid, ïalam ïa ka jingim jong ngi jong kane ka kynta. Mynsiem Bakhuid, pynshait bor ïa ngi. Ha me nga shaniah, ha me, A Blei, nga aiti. Na me, ko Trai, nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Haleluya. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai ha kane ka step, ha kane ka por. Nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi. Mynne nga khie na ka jingthiah, nga pyndem ïa ka jingduwai. Katba nga nang don ïa ka jingduwai, katba nga nang pyndem ïa ka jingduwai, ka wan ka jingpasiaw U Mynsiem Bakhuid U Trai. Ka wan ka jingpasiaw U Mynsiem U Blei. U Mynsiem U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u ong kumne: Ki don ki longkmie, ki don ki longkmie ki sngew shem jingeh ban ïalam ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Ki don ki longkmie ki thrang, ki sliang, ki da kwah dik dik ban ïalam ïa ka ïing ka sem, ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Trai, ban pynsngewbha ïa U Blei, ban long ki briew kiba riewblei. Ki don ki longkmie ba ki kwah ba ka ïing ka sem jong ki kan dap da ka jingsuk, kan dap da ka jingkmen, kan dap da ka jingïeit. Ki don ki longkmie ki sngew shem jingeh ïa ki khun ki kti ki jong ki. Haba ki kwah ban pynlong jingduwai, ki khot ïa ki khun, ki khun kim treh, ki khun kim ngeit. Ki sneng, ki pyni, ki kren ïa ki khun, ki khun kim pdiang, kim ïaid, kim im kum ka jingpyni, ka jingkwah jong phi ki longkmie. U Mynsiem jong U Trai mynne dang step, u ong to duwai, to pyndem ka jingduwai, to buh ka jingduwai. Na bynta kine ki longkmie, mynne step nga da buh ka jingduwai, nga la pyndem ka jingduwai, nga la buh ka jingduwai, nga la pyndem ka jingduwai. Nga ong ïa phi, shisien ba la wan ka jingpynkhih U Mynsiem U Trai, shisien da wan ka jingkyntu ka jong U Mynsiem Bakhuid U Blei, lada ngam pyndem, lada ngam pynkohnguh, nga sngew jynjar mynsiem, ngam sngew suk ka mynsiem, bad ngam sngew hun ka mynsiem. Ynda nga la duwai, ynda nga la pyndem ka jingduwai, ynda nga la buh ka jingduwai, nga sngew wan ka jingsuk, ka wan ka jingtngen, ka wan ka jingkmen ha ka jingim jong nga. Nga mad ïa lade kumta, nga shem ïa lade kumta, nga kynduh ïa ka jingim jong nga ka long kumta. Ha kane ka por nga ong ïa phi, U Mynsiem U Trai u ong, to duwai ki longkmie kiba sngew shem jingeh ha ïing ha sem jong ki. Ko ki longkmie, ha kane ka por ba kynta, nga ong ïa phi, lada phi pdiang kane ka jingduwai, pyllait ïa ka por jong phi, pyllait ïa ka por ba kordor jong phi. To ïa duwai lang bad nga kane ka por. Ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai. Ngan pyndem, ngan buh ha ka jingduwai na ka bynta jong phi. Peit nga ong ïa phi, nga duwai ïa phi. Tang ba lada phim pdiang, phim ai jaka, lada ym don jaka, nga ong ïa phi peit, ki jingduwai kin ym treikam. Hynrei lada don jaka, lada phi ai jaka, U Blei u don jaka ïa i ban treikam. U Blei u don jaka ïa i ban trei ha ka jingim jong phi. Te nga ong ïa phi, nga ïawer ïa phi. Pyndem ka jingduwai ïa phi ruh. Buh ka jingduwai ïa phi ruh na ka jaka kaba phi don. Wad ïa ka khmat jong U Blei. Wad ïa ka bor jong U Blei. Wad ïa U Jisu, U Nongïarap ïa ka jingim jong phi. Shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, shuwa ba ngan pyndem ka jingduwai mynta jong phi, sngap ba ka ktien ka jong U Blei ka kren bad ka ong ïa nga ïa phi, ngin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid. Ki Kam ki Apostol, shyllangdor dkhot kaba 8. Ki kyntien ki jong U Blei, ka ktien jong U Trai ka ong ïa nga ïa phi, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ïa phi, ba phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judea, ha Samaria, haduh ba kut ka pyrthei. Ko ki longkmie, ha kane ka por ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga, ka kren ïa phi. Lada U Mynsiem Bakhuid U Trai, lada U Mynsiem U Blei u don jaka ha ka jingim jong phi, un wan ban synshar ki dohnud jong phi, ban synshar ki mynsiem jong phi, ban synshar ka jingmut jong phi, ban synshar ka jingim ka jong phi. Un wan, un ym wan thli. U wan, haba un wan, un wanrah ha ryngkat ka bor, ha ryngkat ka jingpynshait bor, ha ryngkat ka jingkyrshan bor, ha ryngkat ka jingpynsleh, ha ryngkat kata ka bor Blei. Ynda wan U Mynsiem Bakhuid U Blei, phin ïoh pdiang ïa ka bor. Ka bor ba phin ïoh pdiang, ka bor kaba phi lah ban ïeng, ban ïalam ïa ka ïing ka sem jong phi. Ka bor ba phin ïoh pdiang, ba phi lah, bad ba phi lah ban hikai, ban pyni, ban ïasyllok, ban kren ïa ki khun jong phi. Ka bor ba phin ïoh pdiang, ka bor ba phin ïoh pdiang, ba phi lah ban ïalam ïa ka ïing ka sem jong phi, ban shakri ïa U Trai. Ka bor ba phin ïoh pdiang, phi lah ban long ki briew, ki briew kiba khlaiñ ha ka jingduwai, ki briew kiba khlaiñ ban ïa im ha ka jingduwai. Peit nga ong ïa phi, na pdeng jong phi ki longkmie, haba ki khun jong phi, phi sneng ïa ki, phi kyntu ïa ki, phi kren ïa ki, kim ngeit, kim ïaid kumba phi ong, kim im kumba phi ong, phi sngew diaw mynsiem. Phi sngew tlot ruh ban shakri ïa U Blei. Phi sngew tlot ruh ban duwai. Phi sngew duh mynsiem ban shakri ïa U Trai. Phi sngew duh mynsiem. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ynda wan U Mynsiem Bakhuid U Trai, u wan ryngkat ban wanrah ba phin ïoh pdiang ïa ka bor jong ka jingjop, ka bor jong ka jingjop. Ki don na pdeng phi ki longkmie, mynstep phi la sneng, phi la kyntu ïa ki khun. Phi kwah ba ki khun jong phi, phi kwah ba ki khun jong phi ka lawei ka jong ki, phi kwah ban ïohi kata ka jingman bha ka jong ki bad ki jingroi bha ka jong ki. Hynrei kim sngap, kim shahshkor. Haba phi mih na ïing, phi leit jingleit, phi leit trei, phi don da kata ka mynsiem kaba sngewrem, phi don da kata ka mynsiem kaba sngewdiaw. Kane kawei nga don ban ong ïa phi ki longkmie. Kane kawei nga don ban ïathuh ïa phi ko longkmie. Kane kawei. To kohnguh bad to shah ba U Mynsiem jong U Trai un ïalam ïa phi. Un ïalam ïa phi. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ynda u wan, ynda u shong, u wanrah bad ka bor, ym tang katta, u ïalam. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom 8, ka lynnong dkhot kaba 14. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne: Namar kat kita kiba shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, kita keiñ ba ki long kiba dei, kiba dei, ki long kiba dei ki khun jong U Blei. Kane kawei ban ong ïa phi ki longkmie, to shah, ai jaka, kohnguh ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai jaka bad kohnguh ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ki khun ka jong U Blei, U Mynsiem Bakhuid U Blei u ïalam ïa ki. Phi tip ne em? Ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid u ïalam ha kata ka lynti kaba dei biang. Bad haba u ïalam, ym dei tang kaba un ïalam ruh, u hikai. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi na ka Gospel jong u Lukas, 12 ka lynnong, ka dkhot kaba 12. Naba U Mynsiem Bakhuid U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei un hikai, un hikai phi ki khun jong U Blei, un hikai ngi ki khun jong U Trai. Ym dei tang kaba u ïalam, u hikai ïa phi ki khun jong U Blei, u hikai ngi khun jong U Trai. Dei te ka daw kumne nga ong ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, to kohnguh, to shah ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem jong U Trai, ynda u ïalam ïa phi, ha ryngkat kaba u hikai, u hikai ïa phi ha ka lynti ka hok ka jingshisha. U hikai ïa nga ïa phi kumno ban shakri U Trai. U hikai ïa nga ïa phi kumno ban ïalam ïa ki ïing ki sem. U hikai ïa nga ïa phi kumno ban kren ïa ki khun. U hikai ïa nga ïa phi kumno ban jop ïa ki jingeh, ban jop ïa ki jynjar, ban jop ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Phi tip ne? U Mynsiem jong U Trai, ym dei tang kaba u hikai, u ai ruh ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, ka jingpynshait bor. Pule kata phin lap. Ephesos, na kaba 1 lynnong, dkhot kaba 17. U Kpa ka burom u long U Trai Jisu Khrist. Un ai ïa phi U Mynsiem jong ka jingstad bad ka jingtip, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang shaphang kam shakri Blei, shaphang U Blei. Kita ki dei ki jingkular ka ktien jong U Blei. Kita ki dei ki jingkular ka jong U Blei. Ki jingkular U Trai Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Trai, ki dei ki kyntien, ki jingkular kiba kular ïa nga, kular ïa phi. Ngi tang ban ngeit, tang ban kohnguh kaba kham bha bad kaba bha tam, kiba nang, kiba kloi ban pynkohnguh ïa lade ha ka ktien jong U Blei, ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, ha U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Paul pat u ong, kohnguh beit ïa ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. Galatia 5:16. Hynrei nga ong ïa phi, kohnguh beit, ïaid beit, leh beit da kata ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid U Trai. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga ainguh ïa U Blei bad nga sngewnguh ïa U Trai haba nga im bad U Jisu, haba nga im ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem jong U Trai u wan pasiaw, u wan kyntu, u wan pynkhih ki dohnud jong ngi. Haleluya. Nga sngewthuh bad nga sngewthuh ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Um ju ïeh rangli, um ju ïeh khunswet ïa ngi, namar ki jingkular ki don. Kumne, kane ka ïa kaba ngi don, kine ki sngi kaba ngi don, kane ka por kaba mynta ngi don, ka ïa ka jong U Mynsiem Bakhuid. Por ka jingtrei jong u Mynsiem Bakhuid. Ka ïa jong ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ka por ka jinghikai ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha ka thwei, ha ka thwei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ka ïa u Kpa ka la dep pyndep. Ka ïa u Khun la dep pyndep. Mynta kaba khatduh bad kaba khatduh kaban kut noh artat ka ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ka long ha ka jingim jong nga, ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ha kane ka por, kumba u Mynsiem U Trai u ong, to duwai ki longkmie kiba sngew shem jingeh ïa ka ïing ka sem jong ki. Ki sngew shem jingeh ïa ki khun ki kti jong ki. Ki sngew shem jingeh. Ki kwah ban shakri ïa U Blei. Phi kwah ban ïeit ïa U Blei. Phi kwah ba ka longïing ka longsem jong phi ka longïing kaba ïeit ïa U Trai. Ka longïing ka longsem ka longïing kaba dap da kata ka jingïeit, da kata ka jingsngewthuh jingmut, ba dap da ka jingsuk kaba kynja Blei. Phi kwah ban long ki kata ka longïing, kata ka longïing, longïing kaban riew bad U Blei. Ha kane ka por nga don tang ka jingduwai ban buh ka jingduwai, ban pyndem ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ko longkmie, pdiang kane ka jingduwai ïa kaba ngin duwai mynta jong phi. Pyndem ki khlieh jong phi. Pyndem ki khlieh jong phi. Phai sha U Trai. Peit sha U Jisu. Ki jingkular jong u ong kumne. To pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. To ïeit ïa lade ko longkmie. Naduh ba phi ngeit ïa U Trai Jisu, naduh ba phi pdiang ïa U Jisu, u Mynsiem Bakhuid u don ne em ha phi? U Mynsiem u jong U Trai u don ne em ha phi? Uta uba don u Mynsiem Bakhuid U Blei, uta uba don u Mynsiem U Khrist, u long u jong U Jisu Khrist. Uta u bym don u Mynsiem U Khrist, uta um long u jong. Haleluya. Haleluya. Peit ïa lade bad ïeit ïa lade. U Mynsiem U Trai don ne em ha ka jingim jong phi? U Mynsiem Bakhuid U Blei don ne em? Haleluya. Pynrit ïa lade. Pynrit ïa lade ha U Trai. Lada phi i ba ka dohnud jong phi ka long kaba thylli kaba suda, u Mynsiem Bakhuid um don. Khot ïa u Mynsiem Bakhuid un wan ha ka dohnud jong phi. Un synshar ïa ka jingmut jingim jong phi baroh. Un pyndap ïa phi. Un wan ha ryngkat ka bor, ryngkat pynkup bor ïa phi, ryngkat u kyrshan bor ïa phi. Phin ïoh ka bor ban ïalam ïa ki ïing ki sem jong phi, ban hikai ïa ki khun jong phi. Phin ïoh ïa ka bor jong ka jingjop ba ka ïing ka sem jong phi, phi lah ban shakri ïa U Trai. Ba kan dap da ka jingïeit, ka jingsngewthuh jingmut bad ka jingsuk ka jong U Trai Jisu, kan synshar ïa ka ïing ka sem jong phi. Wad ïa ka khmat jong U Trai. Wad ïa ka bor ka jong U Blei. Wad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Haleluya. Duwai. Duwai na jaka ka phi don. To ngin duwai mynta jong phi. Haleluya. Rabba shande. Rala masoko rabba khayanda rabba shande. Nga duwai mynta kine ki longkmie, A Blei jong nga. Me tip ka jingthrang ka dohnud jong ki. Me tip ka jingsliang ka mynsiem jong ki. Me tip, A Blei ko Pa ba ïeit jong nga, ko Trai, kaei kaba don shapoh. To ïarap ïa ki Trai. To isynei lem ïa ki, A Blei jong nga. Sngewsynei lem ïa ki ko Trai Jisu. Pynshait bor ïa ki, kyrshan bor ïa ki. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan da ka bor jong me. Wan da ka ding ka jong me. Wan da ka jingtrei ka jong me. Wan da ka jingtrei ka jong me. Men trei ka jingim ka jong ki. Ïarap ïa kine ki longkmie, A Trai. Ki thrang ba ka longïing ka longsem, ka longïing ko Pa ba ïeit, ko Jisu ba ïeit jong nga, kaban ïeit ban shakri ïa me, ban pynsngewbha, ban kohnguh ïa me, ban leh ïa ka mon ka jong me. Ka longïing kaban riewblei, ïarap lem ïa ki ko Trai, isynei lem kine ki longkmie kiba sngew shem jingeh ha ki ïing ki sem jong ki. Ai bor ïa ki A Blei, pynkup bor ïa Blei, kyrshan bor ïa ki ko Trai. Me ai ka jingstad ka jingshemphang ïa ki Kynrad, ba kin long kita ki kynthei ko Trai kiba stad, kiba nang ban tei ka ïing ka sem jong ki. Ba kin long ko Trai kita ki longkmie kiba stad ko Trai, kiba nang ban ïalam ïa ki khun ki kti ki jong ki, kiba nang ban ïalam ko Trai ki khun ki kti jong ki, kiba ki nang ban hikai ki khun ki kti ki jong ki. Ïarap ïa ki Trai, isynei lem ïa ki, sngewsynei lem ïa ki A Blei jong nga. Wan Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ki da ka jingdon ryngkat jong me jong kane ka kynta. Pyndap ïa ki da ka bor ka jong me. Pyndap ïa ki da ka ding Blei ka jong me. Pyndap ïa ki da ka jingpynsleh ka jong me. Pyndap ïa ki ko Trai Jisu ba ïeit jong nga, ko Trai Jisu Blei jong nga ko Pa. Ha kata ka jingïalam ka jingsynshar ka jong me ïa ka jingim jong ki Blei jong nga, ko Trai Jisu ba ïeit. Nga ngeit ko Pa ba ïeit, me ïohi ki ummat jong ki. Me ïohi A Blei ki ummat jong ki. Ki ïam ko Trai, ki jaw ki ummat. Me tip ko Blei kine baroh. Trai nga duwai, isynei ïa ki, sngewsynei ïa ki Blei. Trai me ïohsngew ïa ka jingduwai. Nga ngeit ko Pa men ym ïeh khunswet, men ym ïeh rangli na ki longkmie. Me ïa ïarap ïa ki. Khublei shibun Jisu. Khublei shibun Mynsiem Bakhuid. Ka burom nga ai sha me. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Peit kumto nga la duwai mynta jong phi longkmie. Buh ka jingkyrmen. Ïai kyrmen. U Blei un ym ïeh noh ïa phi. Ka kti ka jong U Trai kan kyrshan pynshait bor ïa phi. Phin jop ïa kine ki jingïaleh ha ki ïing ki sem jong phi. Phin jop ïa ki khun jong phi. Kumba phi kwah ki ïing ki sem jong phi ban ïeit ban shakri ïa U Trai Jisu, ban long kata ka longïing kaba riewblei, ka jingsuk jong U Blei kan synshar ki ïing ki sem jong phi. Kumba phi thrang, U Blei un jubab ïa phi. U Blei un jubab ïa phi. Te ïaid shaphrang ban shakri ïa U Trai, ban bun ïa U Jisu, ban ïeit ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi.